Ka Nongsder LP School kaba don ha Pynursla Civil Subdivision, ha ka 4 tarik ka la rakhe ïa ka Golden Jubilee shisnem lynter da ka jingphuh jingphieng ha kaba u Bah Lahkmen Rymbui, Myntri ka pule puthi, u la long u kongsan, bad u Bah Shemborlang Rynjah, MDC Pynursla Constituency, u la long u kongsan synrop ha kane ka lympung lehkmen jong kane ka skul. La shim ïa ki kyntien phira ha kane ka jingrakhe Golden Jubilee kiba ong, na i mawjam barit sha ka jingjop bakhraw. U M Marak, Commissioner Pynursla, SDO Civil, u la don lang ryngkat ki nonghikai kiba la shongthait, ki kmie ki kpa, ki nongïalam shnong bad baroh kito kiba la ïoh jinghikai na kane ka skul kaba rit bad kaba don ka mon kaba jwat. La pynher ïa ka lama Golden Jubilee ha kaba u Bah Juh Suting, Secretary School Managing Committee, u la batai ïa ka history kaba lyngkot, ïa ka jingïaid lynti bad jingshakri kane ka skul ïa ki paidbah ki shnong Nongkwai, Nongsder, Mawpran bad Pynter. La kynmaw burom ruh ïa u Bah Tarson Rynjah, MDC, ba la mihkhmat ïa kane ka thaiñ, uba la pynurlong ïa ka jingangnud jong ki paidbah kane ka thaiñ lyngba kane ka LP School. U Bah Lahkmen Rymbui u la ïaroh ïa ki mat ti jong ki nongpynïaid bad nonghikai kiba la sei ïa ki heh ki haiñ kiba la ïaid lynti na kane ka skul. Kiwei pat kiba kren ha kane ka lympung ki long u Bah Shemborlang Rynjah, ka Kong Krimila Shangpliang, ka nonghikai banyngkong, bad u Bah Pining Sohkhlet, Chairman School Managing Committee.